Executive Committee jong ke HADC menta ka arphausan tarik naitung araja arphaulai kalarai ban palat no ya barok ki area jong ki nong trei kentup jong ki prangut ki MDC barim kabakot syaka arphausau lak tingkatam hakaba ka jingrut kalakot syaka 100 point san kulur shushu kalarai ban ya trelang bat ka sorkar ban pentri kam ya ka jing ai baibam ne scholarship naka banta ki balik jingwat banyak ne research halor ke jinglong kerpang hakariti dustur kawai pat karai kalong baka isi kan betha ya ki hima kishnong banlum ya ke jingrung ke jingmi ki breu Megalia. Kishnong ki dei bandan da ke register, bantip mano badai traishnong, bat mano ki dei ki basuan bela. Halor udrok ka isi kalarai baki ilaka, ki dei ban wanra da ki an, ban betha ya kishnong ki dong, ban telakam ya udrok. Bat ilarai ru hakani ke isi mentasni, bahkan ke isi batmai kan pelaj lane kan penkuit no. Ya baru kini ki areas kiba sa jong ki employees ki jungi ki staff ki jungi ki officers ki notre baru claim da jia keteng ya ka ba kum kano kata ka areas te baru ki ba la kentup langru wat ya ka areas jong ki pramut ki ex MDC ki bla job ya ka case ba ki dei ban yo ka pension te bat kaniru ke areas kadon kumba ap saulak tam te ringkat bat ki areas jong ki present employees ki badang don menta ki staff ki officer bat kumjuru ka areas ka badai ka benefit lani ka jingyo benta jong ki staff ki bala retired lani ki officers bala retired baru ka kot jan kumban riu kulur shiteng te ya kani nakalian ka isi ila shim da ka wei ka rai ba ngin polite noction ya kani ka areas baru syakini badai ban yo te mentala day ka last week jong Julai desi kini hau ni benai banwan la ban pendap ikani itu habai day bat kani ka jingtunu ban ya trailang ba ka state government hadin balai kendu chief minister ngila pensno ba nakaliang ka isi ke ba thumai menta ni don ke jingtunu ban khot yaki kena samla puli ke jungi lani ki rewrang ba kum ki research scholar ban le shibun liki research habi de bat kumno banti benya banwat benya ya ka thmei ka jinglong kerpang jungi hakariti dustur tedengi phai ni crunch pangkariti dustur la se kan yar bha kan bon te katu kat ni ngan sa ai lang phi kan ni ka proposal ka jungi ni don kumba khat nyo tuli ki areas of research kiba ngila approve kiba ngila dep ban rai mentah kini ke isi bat kini ki khat nyo tuli kan deish phangka niam ka rukom de se ka jinget ke jungi ne ka jinget ho shongkurim ne ka marriage ne kini ka rukom kren ka thliet ka wei ka shnong ka phen ka wei ka ra ka phen ne ka wei ka hima ka phen ka basau ka origin jong ka clan ne khasi lineage society ka culture administration of traditional heads ka sunshar khadar te mutbaro kini kidon kumbakhat nyotoli bat nga sa IP daka ni ka proposal ya ka ba nakaliang ki isi kala menjore kani te dangdon ru shibun teli ki mat ki bangi lai kran ni la shim ya ka rahe po ka isi dengan kentu ya deputy CM ban pempau habe de kani ka jingshim lai ka ni irai juga ni ka steering committee ka ba ngai oban rai man ka sni ang ban tanglang ya ka i bala ong CM kawai galong ka steering committee ka shim ya kawai ga rai kawai de ban ka jing jilai than iban bar banwan rung hapo ka dikasih ke tumi kumbang itip baha bagi sang bahalang terus kata ki saya fight ya ka ILP ban sif ya ka identity ke tumi dari pending ya ka ni adu menta central government kampat le dan yang tumi ka setiap komiti bagi council nilarai ba hadin baka BAB kelabun tali ki points ka balabu da kaliang ka home ministry ka bakan simpor kandiat tina kaliang jongi ngila rai ha ka komiti ba hakini ki a ki ba don lupa kana fi kum ka ilaka administration act kadon ka appointment and succession of chief and headman act 1959 gidon ka KHDC mlim appointment of CM deputy CM hima khairim posri hima mahram kiwei
lengba kini ki ak ngin wanra ya ki amendment ki bayade bat ka kumnu karung kami de bandon ka jingkai bapiang kabamut habarung haka right ne haka hima ka de bandon ka tu kat ne ki certain regulation ki ba ki hima ki haban te kam kat kum ki ain ki jongi habarung hasnong habasyong hasnong lada pidi unong trei sorkar lane pidi unong trei bela de bandon ka tu kat ne ki rukom trei kam ki ba urang padong urang ba snong u haban pendet kat kum ki a ki rules ki regulation ki jongi barkani kan rap sibun na ka benta jongi ban check ya ka jingrung kertep ka bagi ong influx haupun usam jongka district council ka jongi for example benta kung kasnong lada ka maintain ya ka village register let's say kalong mandatory bakawai kasnong ka di bantuan ya ka village register kanang ban sutu hang ni mano ki badigi nong song snong ki bala pura hang ni mano hang ni ki bawa siwan tangkum ki level kanang ba lada hagi ki department juga sorkal lagi wan hang ni kum ki level kenum la ban issue kanu ka kenja jing pen shisha ndeken long purely tangkum ki level tenre ladang yim don ki ain ki besai kan kampen sitom iki snong kum ban pentri kam bal kan nyu kan kampen sitom ye ki bor jong ka ain ya ka bani trilang bat ngi lada kam don ka ain ka besai tadarong ya rai ba ngin wanra amendment hagini ki existing act and regulation kabaya day ban check ka ji day ba ka ji influx hapo ka rikasi ka nung sun basir kita mentah ka nung ba shilong bat hakari kasi bar oil drugs ki skun samla jungi ki jot ka kamsniu kanang jelai ya kaniru nilai pun ya ka state committee baka law department baka ilaka department kanangnya syakmat barwanra ya ki amendment hakikat tu ni ki an ki bangla ka mentan kenang ba right from the day one hakanu kanu kadong hakanu kanu ka shnong lese ka di ka kamram jong gidong jong shnong jong gidong shnong ban smutu ka e ka an juga diskusil hagi yende bat idrogs haka bangin linglang ru bagi central law iba mo yede bat udrogs kenang ba itu ya ka e ka bangi trikam mangi nadu kidong hadu kishnong hadu hajrong daki anje basya hapoka district council ka jongi kaniru nginomon ra ka anje bat mai tenre ngin busuk lupa hakini anje bat don lupa kumbangal ongi pimentan haka ilaka administration bakum juru haka jede bat kiniki anje badon haki hima bar ka district council ka jongi